Play prolog mentah kini ke video ngan pen EFP siap hang kumno pila ban kamai pisa tang da ka ba download bat ban install ya ka wai ka app ka ba ka teng ka True Balance app bat pin hab ban pha shaki wai pat ke prolog jong phi bat ki ru kin le kum jo ban download bat ban install ya ka ni ka app pin le ya po Play Store Google Play Store type hang ni True Balance klik ke True Balance nang ta nga nama ngaladep download ban ngaladep install kawan ban yang ni open dengan klik ban yang ni open hadien ba pila download ban install pin hub ban register klik hang ni register ban or login register mobile number yang pi ai ka password ya gitu ke bedang register dan first time kan sapau hang ni ka referral link bat pila ban enter you referral code jonga ni jong ki wepat ke perlok jong pi ndre namar nga ngala de ban register menchua kampau shu hang ni dah den bala de register na po hang ni ka page PE hang ni PE kani ka balance hang ni jrong hang ni kani ka de ka current balance jonga ngadan ar span re pusan point khandai pho khandai kani ka bang ngadang la ban recharge nang ni hang ni pada po PE kani kini ki free points ki bang la de ban pendengkam ngala de ban use bat hang ni ka paulang ru ka ba ngayo na ki perlo ki ba install leng ba ka link jonga PE hang ni hatrai total earning kani ar saus pa sau phau ngala yo ban ngala earn hadu ar saus pa sau phau tang da ka ba pha se ki perlo ba kin install ya kani ka at ban kin hub bat kin register da u referral code jonga kani ka app kalong ka ba compare na ki way pat ki apps ha ka ba manga uba request bat lada ma phi pin install ka jing yo kan long mar kan jo manga ru ngayo ma phi ru phi yo pe yang ni ki la tho get 5 give 5 ka ba mun lada pin install ma phi ru phi yo san teng ka manga ru ngan yo san teng ka ka mun mar san pho percent ngin yo kidan sekiwe pat kilat ban kamai hakani ka apps da ka ba phi install ya kiwe pat ki apps ba ki bala advertise hang ni pe kani ka link install and earn pila ban install ya ki apps ba ki advertiser ki pen i hang ni pila ban yo nang taru dia sengoba ban download bat ban install ya kini ka apps bat ban register bat hadin bat ban register enter your new referral code jonga uni hang ni 2TXE3ER4 nang bangar ngan yo san ka phir phin yo san ka hadin ba phila de register ku blai shibon